Dat kaba shlei ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u la kyrkhu ïa ngi bad ngi ïoh ban pyndonkam ïa ka, ïa ki ha man la ka khyllipmat ka jingim ka jong ngi. Namar kata, para bangeit ba ïeit, ki jingai nguh kiba ngi ai ki long ki jingai kiba kordor tam eh na ka bynta ka jong U Blei. Namar ba u la pynim ïa ngi, namar ba u la siewspah na ka bynta ban pynim ïa ngi. U Paul u sngewthuh kham bha shaphang kane ka jingai. U thoh kumne ka shithi kaba nyngkong jong u sha ki Thessaloni, lynnong kaba 5, dkhot kaba 18, u ong kumne: Ha kiei kiei baroh to phin ai ka jingai nguh. Namar kane keiñ ka long ka mon ka jong U Blei ha U Khrist sha phi. Lok ba ïeit, ka mon ka jong U Blei ha U Khrist sha phi ka long ban ai ka jingai nguh ha kiei kiei baroh. Lok ba ïeit, U Blei um sngewbha ïa kito ki briew ki bym don ka jingsngewnguh. Ha kano ma kano ka khyllipmat ba ngi baroh ngi long ki bym sngewnguh ïa U Blei, ngi don keiñ shabar ka mon ka jong U Blei. Namar kata, para bangeit ba ïeit, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la kyrkhu ïa ki jingkyrkhu kiba dap to shlei na ka bynta ka jingim jong ngi. Lok ba ïeit, ngi dei ban wallam ïa kane ka jingai nguh kum ka dak kaba ngi pynpaw ïa U Blei ïa ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa u, ba u la sngewbha ban kyrkhu ïa ka jingkyrkhu bym lah ñiew shuh ha ka jingim ka jong ngi. Ngam lah khlem da pynkynmaw ïa phi, ki para bangeit ba ïeit, ha ka Synod ka jong ngi ba don ki long kpa ki long kmie kiba riewblei. Naduh kaba sdang ka Synod ka jong ngi, ka Balang ka jong ngi ha Ri Khasi bad Jaiñtia, haduh mynta mynne ki don ki long kpa ki long kmie kiba riewblei. Lada kine kim don shuh ha kane ka pyrthei, U Blei un jynjar thang ïa kane ka pyrthei la ka ding, kumba ki sngi ki jong u Lot. Namar ba ki don kiba riewblei kiba dang don haduh mynta, U Blei u dang pynneh pynsah ïa kane ka pyrthei bad u dang khmih lynti baroh ma ngi ngin phai sha u ha ki por baroh ka jingim ka jong ngi. Kine ki long kpa ki long kmie kiba riewblei, lok ba ïeit, kim ju man thait ban kynshew tip tip ïa ki jingai nguh sha ka kam ka jong U Blei. Man ka sngi, man ka taïew, man u bnai, man ka snem sha ka kam ka jong U Blei. Bad haba ki kynshew ïa kine ki jingai nguh, lok ba ïeit, ki leh kumno? Ki rah ïa kine ki jingai nguh haba ki leit sha ki jingïaseng balang man ka sngi U Blei. Ki rah haba ki leit sha ki jingïaseng heh kum ki district, ki presbytery, ki synod, assembly. Bad ki thep ha pla jingai nguh jong kita ki jingïaseng na ka bynta ban kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei. Don ki por ba kim lah ban poi sha ki jingïaseng, khamtam ki presbytery, ki synod. Namar ba ka met jong ki kam shah ka jinglong tymmen jong ki. Namar ba ki jaka ki long kiba jngai, kim lah ban poi. Hynrei kim sngewhun khlem da ïoh phah ïa ki jingai nguh. Ki phah ïa ki jingai nguh kiba ki la lum ha ki nongsharai jong ka balang. Tang ban ïoh ai ki la hun ka mynsiem. Um donkam ban pynpaw ïa ka kyrteng ba la ai uta kata. Tang ban ïoh ai ki jingai nguh ki la sngewhun. Namar ba nga ïoh ban phah ïa ka jingai nguh kaba ki la kynshew na ka bynta ka kam ka jong U Blei. Nga ruh ha kawei na ka jingïaseng synod, ngam ïathuh hangno, nga la ïoh ban rah ïa kawei ka jingai nguh ba la kynshew da kawei ka longkmie jong ka balang ka jong ngi. Ka ong ïa nga, phi leit synod pastor, ngam lah ban poi ba la jngai eh. Te rah noh ïa i jingai nguh. Nga khlem peit ïa i jingai nguh katno i don. Hynrei la shu thep ha envelope. Ba nga la rah, ba la ai, nga la thep ha pla jingai nguh jong ka synod ha kata ka por. Tang ban ïoh ai ki la sngewnguh, ki la sngewkmen. Namar ba ki la ïoh ban ai ka sha ka kam ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka jingïaseng ngam tip don ne em u paidlang jong ka Synod ba wan ïa kane ka jingïaseng Synod mynta ka step ha kane ka sngi baroh shi sngi. Kiba don kata ka mynsiem ai, kiba kynshew ïa ka jingai sha ka kam ka jong U Blei, kiba la wanrah ïa kata ka jingai ban thep ha pla jingainguh jong ka jingïaseng Synod hangne ha Pomlakrai. Da don kiba kum kita, nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ha ki por baroh.